khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Khublei phi ki paralok parajor baroh sa shisien ha kane ka por, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program jong ngi, Ki Saw Aïom Ki Por. Te ha kane ka por paralok, kumba phi la ïohi ba ha kine ki sngi ki taïew kiba la dep, ngi la ïoh ban ïakren bad ki riewshemphang, bad ngi la ïoh ruh ban ïakren bad ki samla jong ngi kiba long kita ki nongthep vote ha ka sien kaba nyngkong. Te mynta pat paralok, ka dei ka sien kaba ngi ngin ïoh ban ïakren lane ban ngin ïoh sngew ïa ki jingmut jong ki paidbah, kaei kaba ki don ban pynsngew ha kaba ïadei bad kane ka election kaba mynta, bad ki jingkylla kiba ki kwah ba ka sorkar kaba thymmai kan wanrah. Te ale kein paralok, ha kane ka por khlem da pynslem, ngin sdang noh ban sngap ïa ki jingmut jong ki paidbah. To bah, ha kaba ïadei bad kane ka election kaban wan mynta, phi don ban ong kumno, hato phi sngewkmen ne em ba kane ka election ka la wan biang sa shisien? Hooid, kata ka jingsngewkmen, ngi sngewkmen, ngi kwah ruh ïa kata ka jingkylla pat mo. Ka jingkylla, kan kylla noh kata, kam dei kan, ko, kata ka synshar khadar mo, kaba khuid kan wan, ka synshar khadar kaba khuid, ba khuid ba suba. Kan ym don kano kano mo, kata ka ha ka kynrum kynram ne nong ha baroh ki liang kine ki jingtreikam kin ïaid beit ïaid beit mo. Phi sngew kumno ha kaba ïadei bad ka jingïoh biang ban thep vote? Don jingpher ei hi ra ha ka jingsngewthuh nga, ha ka mar ngi ba shu im ka bylla, shu hun hun ka bylla, wan ha ïing, shu kut hi kam bylla. Long ngim don por ta ban leit shaei, leit shaei tang kam bylla beit ha ïing. Long ngim sngewthuh ta ban ong batai ka bynta. Long ta jingthep vote ba la shu thep kumtu, la kut, la kut, la kut. Kmen namar ba ka election 5 snem shisien ne ka don beit ki kein ban ïoh, ngin ïoh ban thep vote. Tang ba ngin hap ban nang pat de kein ban jied ki kino kiba dei kein. Ne ngan kmen kumno kan khun haba ta ka election ka wan. Ka don hapdeng ka jingdum ka jinglyngngoh kaba khraw namar balei lada ka wan kane ka election ruh ki briew ki kulmar khlieh ruh baroh khoit. Peit ka ïew ka jingkynjah kane. Ki briew ki dang ïa bieit lut ïa ka spah jong ka pyrthei. Ha kane ka kynti kaba mynta te nga ngam sngew kwah shuh ban thep vote namar balei. Ki dei ki nongmihkhmat ki jong ngi ki bym biang. Ki long ba kwan shimet ïa la jong. Kim tip ïa ngi ki paid kiba bylla sngi, kim tip. Ha ka sngi ba thep vote ki pan ïa ka vote na ngi, ki kren ma ki, ngi sngew ba da theh um ha ka kriah ruh ym lait shuh sharud. Shi drop ruh ym lait shuh. Ha ka por ba ngi donkam pat na ka bynta ki khun ki kti, wan shibit wan lashai. Hap buh appointment ban rung ha ïing jong ki. Ka jingmut ïa kata mynta pat da ka jaiñ ka kti ba kane ki khublei beit. Da ka bit ïong. Ha ïing sha ja ngi kim ju rung. Tangba mynta shuwa ban thep vote ki rung. To ngin da ïa shong, ngin da ïa thuh khana ki ong. Ngi kwah ïa u nongmihkhmat ba un da dei u da u para jaitbynriew jong ngi, uba tip ïa ka lawei na ka bynta ki khun ki kti jong ngi lashai lashisngi shadien. Ngim pyrkhat shuh ïa la jong. Ngi pyrkhat ïa ka lawei jong ki khun kaba dang wan shadien. Namar balei katba ngi i ki nongmihkhmat mynta, nyngkong nyngkong ki ong ngin leh lut mynta. Kaei ka develop hangne hapoh Meghalaya jong ngi? Kam don develop ei ruh em. Katkum ka jingïohi jong phi da kaba phi ïanujor ïa ki kam kiba kane ka sorkar ka leh, hato kine ki kam kiba kane ka sorkar ka leh mynta ki long shisha kiba pynmyntoi ïa u paidbah ne kumno? Em, kam don jingmyntoi re. Ka don ka jaka kaba ka don jingmyntoi khyndiat. Bad hynrei kaba bun te kam don jingmyntoi re. Hynrei ngi kwah ba kan long noh kaba thymmai kein, ba khuid ba suba ba khnang ba u paidbah ruh un ïoh jingkyrshan kein. U paidbah ruh u kyrshan ïa ki, ki ruh kin ïoh ka jingim na kiba thymmai mynta kein. Ka jingsngewthuh nga te ka lah lah ïa ka sorkar kaba barim hi kein, ïa kaba mynta te. Long phi kyrshan ïa ka sorkar barim? Kane ka, kumno na ka Congress ne, katu. Oh, na ka Congress, kam dei jong kane ka MDA ba mynta. Jingim ba ngi shim kein, ki kam bylla, Ha ki kam ka pisa, kamai kajia, so kham sngew ïoh jingmyntoi te khyndiat. Da khein ha ki laitluid khein ban ïa bylla, ban ïa ei mo. Hynrei mynta pat de te tang ha kato ka por Covid ruh katno ka jingjynjar ngi kiba shong madan. Ka la long kaba eh bha te ban pyrkhat ïa ngi ki briew jong ka jylla, bun kiba duk mo ban ïoh ban bylla ruh ym biang, kit nong ym biang, bun ki leit skul. Nga te nga kwah ka sorkar Congress phi, nga marwei kein. Hap ïa kwah thymmai noh em ka jingkylla katne ka jingjynjar. Te katkum ka jingïohi jong phi mei, kiei kiba, ki jingkylla kiba wan ha kane ka sorkar kaba mynta kaba ka la leh bad kiei ki jingai jingmut jong phi na ka bynta ka sorkar kaba thymmai kiba ka dei ban leh? Te ki briew ki paidbah ki donkam ban sngewthuh kein ïa kaei kaba la jia kaba la dep. Ki hap ban peit bha bad mynta ba kin jied ïa ka sorkar ruh ki hap ban jied ha ka rukom kaba dei. Namar balei ba kin hap jied kein ïa u briew uba stad, uba nang, uba tip kumno ban kit ïa ka lyngkor ïa ka ri jong ngi. Ka ri jong ngi ka la jynjar. Lada kim jied bad kim peit thikna bha, ka mut ha kane ka por em, ka ri Khasi jong ngi baroh khoit kan sa jah lut baroh. Te ki Khasi jong ngi kin shu long kum kito ki ksew lymir kiba shu shang. Jingkwah jong ngi te ong kan kylla te kan don ka jingmyntoi na bynta ki khun samla khamtam mo. Kum kine ki snem ki khun samla katno ki snem ki shem jingeh kein ba ka kam ka jam kim biang. Ki la lait ka jingpule ruh ka kam kim ïoh. Hynrei ngi kwah noh da ka sorkar kaba ïohi ïa ki jaitbynriew la jong. Te nga im ithuh ithaw khun ni put sam lut la shah kane lut. Nangta sa ka jingleh donbor sorkar la palat. Te nga kwah ka jingkylla kein khun kane ka synshar mynta. Nga te nga sngew kum ha la jong ha kine kiba la don 15 snem. Kane kaba nyngkong ka bat ka Congress ngi dang don jingmut kumne kumtai. Hynrei ha kane kaba bat ïa ka kynti kaba mynta nga te nga sngew bym don jingmut bad ngim ïoh ïa kata ka jingkiew ka jaitbynriew. Ngi i ba ka dang poh shuh shuh ka jaitbynriew jong ngi. Ngim kwah shuh ba kane ka seng ba bat ïa kane ka sorkar ba bat mynta ngim kwah shuh ba kan bat biang kajuh. Ngi kwah ba da kawei pat ka sorkar ban bat, ngin ai lad kein, ngin sa peit 5 snem ka long kumno ka sorkar kaba thymmai ba ngin ïoh ba un ban shimti ïa kane ka lawei kaba shadien. Kane ka 5 snem ngin peit kein. Kane ka sorkar ba thymmai ka treikam ha kano ka dur kein. Ngim dei ban ai lad shuh ïa ujuh u shi ujuh u sorkar. Ai lad ïa kiwei kumba mynta ba ki ong ba ka pension kim ai pension. Ai lad ïa ki khynnah samla, ai lad sa da uwei u party, ngin peit kein. Ka long kumno kato kaba synshar mynshuwa bad mynta ka long kumno. Te ha kaba ïadei bad ki briew pat de kiba shah thied ne kiba shim pisa mo, ha kaba ïadei bad ka hok jong ki, kaei kaba phi don ban ong, hato ka dei ka lynti kaba bha kaba dei ïa ki ba kin leh? Ka bym dei da mynta te. Ka lynti kaba bha te ka dei kaba leh bad ïa ka hok, kan dei da ba ka pisa. Ka pisa te kam long. Ka pisa te ka pynlong long long noh, ngi la dep shim lypa ïa kato kan. Te kito da leh katba mon da jop ruh ki la lah em, ma ngi la dep shim te. Mynta kan. Kata lei te kaba lait shibun phi. Kam don jingmut hi ruh kata. Kata te ka dei ka hok jong paidbah ban ïoh ïa kato ka skim, ka skim kaba shi ai te hynrei ki ïoh shisien 5 snem, hynrei kam don jingmyntoi ruh kato. Kato pat da kheiñ kam ïahap da. Ka dei ka skim jong paidbah hynrei ka jingshisha ka pisa. Hynrei tang ba ka long lehnohei kein ta kaei kaei baroh. Te ngi kwah ba kan don, kin peit ïa ka roi ka par para jaitbynriew ba kin ïoh kam ïoh jam ki khynnah samla kiei kiei. Kata ngi kwah eh. Kam dei khun ka lynti kaba dei. Haba ki ai te ngi shim, tang ba ka vote te ngim ai kein ïa ki. Ki ai te ngi shim, ngim leit pan te. Ki wan ai mo? Em, nga te ngam ïoh leh, tang ba long ta kein tu ki briew kiba shah thied te ki dei ban shim beit kein ba ki ai, te ym dei ba ki wan ki leit pan bapli ne tip ki leit pan, kata kam tip leh. Tu te ki long ba thied mraw kein. Tu ki shisien ba la shim ïa ka pisa ka mut la thied mraw kein ïa ngi ruh. Namar balei ngi la, shisien ba ngi la shim ïa ka umsyep jong u briew, ngi donkam ban hap ban ai hi. Tang ba long kumta kein ngi donkam ban sngewthuh hi ma ngi kein. Kaei kaba ngi sngewthuh ha ka jingmut la jong. Uno uba ngi donkam ban jied bad ïa uno ba ngin dei ban ïeh noh, ngi donkam ban sngewthuh hi kein. Ka jingai lei lei teng lei, ynda ai te ki shim ki bam beit te. Ba donkam te ka pisa. Baroh u briew ba donkam ïa ka pisa. U tuh ruh namar balei ba u donkam ïa ka pisa. Phi ba kata ka bym dei re da kata ka lynti kein. Hooid, da kata kaba ngin ïa kmen ïa kata kaba ngin ïoh ïa kata ka pisa mo. Kata kaba wan tang kumta shisien san snem. Te hynrei kam don jingmut kein kata. Kam don jingmut haei haei ruh em. Te kum kita ki baroh khoit ba kin kit noh kein ïa kata mo. Kim dei ban ki paidbah. Hynrei ki dei ban peit ïa kaei kaei kein. Ki dei ban pyrkhat ïa kaei kata. Kin shu thied kumto te kam. Kam ïahap. Ïahap. Ha nga te nga ong, ma nga shimet ïa te. Ngam sngew ïahap ïa kata. Shah thied ïa kumta te ngam sngew ïahap. Nga shimet. Namar ba ki briew, ki bun jait ki briew, mo, ki don ki briew kiba shongshit ïa ki election, ki don ki briew kiba sngewtynnat ban leit thep vote, bad ki don pat ki briew kiba artatien ban leit thep vote. Te kaei kaba phi don ban ong namar kito ki briew pat kiba don kata ka jingsngew ba kin ym leit thep vote? Hato kane ka long kaei kaei ka jingrai kaba dei ïa ki ban leh ne katkum ka jingsngew jong phi, kaei kaba phi don ban kyntu ïa ki mo? Ka jingsngew jong nga te ïa ka vote te ngi dei ban thep, ban leh, ban thep hi kein. Tang ma ngi hap nang pat de ban jied. Tang kata ngi dei ban jied, ngi dei ban sngewthuh, ngi dei ban pyrkhat bha. Haei ngin jied, hano ngin thep, ngi dei ban sngewthuh na ka jingshem jong ngi kein. Kaba nga la tip ba baroh hi, ki don la ka jong ka jong ka jingïashem, la ka jong ka jong ka jingïakynduh. Ngi ki dei ban nang pat de kein ïa kata kaba ki la ïashem, ngin hap ban kiar, ngi dei ban jied noh da uba thymmai ba ngin ïoh ïa kata ka, ngin ïohi pat ba ka jingkylla kan wan. Kam long ito ruh dei ban leit thep noh ne mo, shu jied noh ïa ki briew kiba sngew ïahap la jong kein pat de te, da ong pep thep vote ruh ym nang hi re hap leit. Long hap ban leit beit. Te hap ban leit beit ite, i kam ba la ite. Shu long. Hap mo. Ong leit te hap leit. Te hap ïa leit hi. Ka vote te ki donkam ba kin leit thep. Namar balei? Kato ka dei ka hok jong i u te, jong paidbah te, jong ngi te. Te man la uwei pa uwei te um dei ban pynleh noh ei kein ïa ka vote. Ha kumno kumno ruh ki donkam kein ba kin leit thep. Um dei ban pynleh noh ei ïa kata ka vote. Te long kumta kein lada ki paidbah ki sngewthuh ba kin leit thep ïa kato ka vote, kan ym leh noh ei bad kato ruh kan ym long kaba duhnong ïa une uba ïa leh ïa khun mynta kein. Te kata te nga kyrpad hi ïa baroh khoit kin ïa thep la ka jong ka jong ka vote mo, ka hok jong ngi hi ki paidbah te ngin ïa thep, ym dei ban pynleh noh ei kein kata ka vote mo. Te kumta hi. Ta kein khun, dei ba ngin leit thep kein ïa ka vote dei ne. Ta ngi dei ban peit kein ïa u nong u briew ba kumno uba ngi dei ban jied. Em, ki don ka jingthep vote lei lei ka dang im ha ka sla pyrthei ngi hap ban leit. Namar balei? Lada ngim leit te ka mut ngi la kut em ka jingim jong ngi. Ka mut ngi la ïap noh. Te ka mut lada ngi khlem leit thep vote, shi snem, ar snem, lai snem, ka mut la ïap ei em. Te la shu ïap, la shu duh ei tu ka vote. Te donkam ban leit thep kein katba phi dang lah ban ïaid, leit beit. Thep beit uno uno ba phi sngewkwah. Leit la ka leit, thep la ka thep. Nga nyngkong ngam sngewkwah mo kata ban ong ba ngan leit thep vote shuh. Nga pyrkhat pat ïa ka lawei jong ki khun shadien. Nga dang ong ba balei da u briew shi sngi un khynñiap ïa ngi, da U Blei U Trai Kynrad na jrong um khynñiap ïa ngi. Hynrei ka don ka jingkyrsiew thiah ha nga. Bad nga kwah ban pynshai ïa ki paidbah baroh khoit. Ngim dei shuh ba ngin bieit ïa katu ka 500, 10,000 hadien 5 snem. Ba nga kyntu ïa ki paidbah baroh khoit kumba ïa long lang ma ngi iwei pa iwei, ngim dei shuh, hooid ki da wan ai pisa ngi shim. Tangba ngi dei ban jied ïa u nongmihkhmat uban tip ïa ka jaitbynriew bad ngi dei ban ai lad ïa ka party kaba thymmai bad kiba nud ban ïa tied miej tied shuki bad kiwei pat ki party. Tang kata nga ong ba ki paidbah shuwa ba kin leit thep vote ki dei ban da jied ïa u nongmihkhmat uba nang ba stad, uba tip ïa ka aiñ, ïa kumno ban pynïaid ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te khyndiat mo nga kwah ba phin batai ha kaba ïadei bad ka jingduh kam duh jam jong kine ki khynnah samla. Bad kumba la ïohi hi ha ki kot khubor ha kine ki snem kiba la dep, ki bnai ba la dep ruh ba ki bun ki kam sorkar kiba lait tang ba kane ka sorkar ba mynta kam khot lane kam thep ïa ki kam, kaei kaba phi don ban ong khyndiat hangne? Kumba ngi ïohsngew kum ha ki kot khubor ha ki YouTube ngi ïohi ba ka lait kata ka jinglait kam. Ngi ïohi ma ngi ruh ngi pyrshang. Hynrei kaei kaba sha lyndet ki leh ngim lah ban tip. Ki bun ki khynnah samla ba la leit thep kam hapoh employment office. Hynrei hadien habud pat ngi peit ba ki ong ngim mih kyrteng, kam mih kumne kumtai. Te ngim tip kaei ka kam jong kine ki nongmihkhmat ki jong ngi, kaei ka kam jong ki kiba leh sha lyndet ngim lah ban ong. Namar balei ngi ïohi bad ngi ïohsngew ba dei tang ha ka bynta jong ki kur ki jait jong kito ki nongmihkhmat kiba don hapoh kito ki kynja, ki kynja kiba thep kam ha ki employment office kan, ki don bynta tang kito kiba ïoh kam ha kaba don lang ha ki kino kino ki department jong kato ka office, ki ïoh kam tang kiba ha ïing ki jong ki. Bad kawei ruh nga ong ba kumno ba kine ki nongmihkhmat jong ngi ki seng bhalang, kino kino ki bynta kiba dei ban peit ïa kane ka Meghalaya jong ngi, ki dei, ym ong tang ki seng bhalang, kino kino ki bynta ki dei ban ïatur shakhmat. Ym ong ba kin tur mynta shiphang arphang kum ma ngi mynta ngi don bun ki jingeh ha ïew. Hynrei ngi ïa ksaid hi, ngi ïa fight hi. Namar balei ngi kham leh kano kano ka bynta kaba ban pynsngewsih ïa ki jaitbynriew jong ngi, hynrei ngi fight, hynrei nga kyrmen ba kan nadien na kane ka sorkar ruh kaban mih thymmai mynta da kawei ka sorkar ka dei ban peit bha ïa ka ri bad ka jaitbynriew la jong. Khnang ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ngin ym long sakma bad ngin ym long ki nongtrei jong nongwei. Kato lei kaba kongsan kein mo. Bapli khynnah pule. Ka sorkar kaba la dep kam lah ban thaw kino kino ki lad ki lynti ba kin ïoh ka kam ka jam mo. Kumta ki bapli ki hap ïa mih sha surok. Te ngi kwah kan don noh ka jingkylla kein mo. Kan wan da kata ka sorkar kaba thymmai. Ba kin don, kwah ba kin don ka jingkylla kein mo. Te ka jingkyrduh kam jong ngi ki khun samla ka long kumne phi khun, namar balei teng teng ki khun samla jong ngi ruh ki long sarong. Ïa kata kawei ka don. Hi nei. Namar balei, hooid ngi tip ki dei kiba la pule puthi, ki don ka kyrdan kaba heh. Hynrei na i jinglong iba rit ngin sa poi ka kyrdan kaba heh. Bun kim treh te khun ïa ka kam kaba rit pat de. Ka long ta ka. Te tang ba kito ki kam kiba ka sorkar ka la bhah mo ïa ngi. Te ka bhah khyndiat. Nangta pat de bun ki kam bamsap kiba la thep ïa ki briew da ki briew la jong. Kine kiba pass na MPSC ruh kim ïoh, kiba pass na kano kano ruh kim ïoh kam. Namar balei ka jingbam napoh napoh te ki thung ïa ki briew la jong te. Haei kin ïoh kan, une uba la pass bha ïa ka interview ruh um ïoh ei ei ruh eh. Peit ïa ki khynnah shynrang, peit khynnah kynthei kiba la pass. Katno ki la pass degree, hynrei ki bun ba shu bat ïa u star, ki bun ba shu kit ïa ka khoh, ki bun ba bat ïa u lyngka, ym don kam ym don jam. Uno uno ba peit ïa ka constituency la jong, hynrei um peit. Da u la jop um peit, um kheiñ briew. Ïa ngi kiba rit kiba rangli juki, ba ong ki rangli ki juki, um don jingmut ha khmat jong ki. Namar balei kum ka kam mynta ruh thep da kiba ha ïing la jong. He? Thep da ki pyrsa, da ki khun ruh la jong. Hynrei ngi paidbah bym don mama, bym don ba long MLA, bym long MDC, ba ngi bym don kita, te ka mut ngim ïoh kam. Kum kawei ruh ka jingmut nga ai nga peit ki khynnah kiba la pass matric kin hap ïoh ïa ka college kaba ym don jingmut jingeh. Peit ha ki college kiba rit kiba ria, ban ong peit ïa ki college kiba kumne mynta ym ïoh seat. Namar balei ba la thep lut da ki khun ki longheh longhaiñ. Peit ïa ka skul ruh. Ki ong ngin pynpeit ïa ka skul government. Shaei kata ka skul government? Ki peit beit tang ïa ka longïing la jong. Uba kum uei u nongmihkhmat phi kwah pat ha kane ka kynti? Nga te ngam pat nang ong. Namar ka mynsiem te la kwah noh ba thymmai phi. La kwah naduh ba thymmai. Kwah shuh da kiba rim. Kwah kiba peit kein ïa kata ka imlang sahlang, ïa ka roi ka par mo. Te ka jingpule ka pule puthi mo. Kum ka koit ka khiah te ki bun kiei kiei ki hangta mo. Ki dang ïakren ïa ki pud ki sam ne ïa baroh ki don ki kein. Nga kwah ba ka jingsynshar kan kylla noh kein khun. Kwah ban thaw thymmai da kein khun. Ki nongmihkhmat jong ngi ki mynta ki dei ban long ki shynrang kiba khatar bor, kiba sei la u soh, ba kin peit, ba kin jngoh bha ïa kane ka ri ka jong ngi. Kumno ba kin synshar kin khadar, kin ker la u jong u pud u sam, kin ri la ki jong ki doh ki snam baroh. Kum kita ki jait briew ngi kwah. Tang ba nga tharai tip ngi ïoh ne ngim ïoh ïa kata ngim tip. Tang ba ngi te ngin ïa duwai ha U Blei ba ngin ïoh kum uta u jait briew uba un sei ha kane ka ri jong ngi bad ba ngin ïoh kum uta u ban daw ban ker ïa ka ri la jong. Bad ka kynti ba mynta nga kwah shuh ba ym don shuh uba jop ïa kane ka lama, ngi shu ong ka lama, ka symbol jong ki nongwei. Ngi kwah ïa ka symbol jong la jong khnang ba uto uba peit uban mihkhmat mynta ka jaitbynriew ngin ailad kein. Ngim dei shuh ban ailad ujuh shi ujuh u briew te. Ngi dei ban ailad ïa ki khynnah kiba nang kham khynraw, ngi dei ban ailad ïa kawei pat ka party, ngin peit kein. Ngin peit kein kato ka party kaba mynta kaba thymmai ka long kumno, ka treikam kumno. Ym dei ba ngin ailad kajuh shi kajuh ka party. Ki briew kiba la thep vote nangne ruh ngi dei ban tip bad ngi dei ban kyrshan bha ïa kito ki briew kiba dang ba stad, kiba ïeng na ka bynta ka jaitbynriew, kiba ïoh ban tied dieng tied miej hapoh assembly. Ngim dei shuh ba ngin thep sah ïa u briew ban kren eh per le ym lang ei ei ban ïakren na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Tang katta, khublei shibun.